thong ban ai jingïada ïa ki lyngkha kiba don ha Pynthorneiñ kiba shah ktah man la u snem ha ka por ba jur slap na ka jingshlei um ka wah Myntdu, ha ka 22 tarik u Naiwieng 2023, ka tnat Water Resources West Jaintia Hills, Jowai, ka la pynkhreh ïa ka projek ban ker kynroh ïa ki rud ka wah Myntdu baroh arliang, kaban jngai kumba 2 kilometer eiei naduh na jingkieng PWD na surok bah Jowai Shillong haduh ka bynta ba ïatyngkhuh ka wah Myntdu bad ka Tyrchi. Halor kane ka jingthmu la khot ïa ka public hearing ban pynsngew paidbah halor kane ka jingthmu, namar lah ban don ki trai jaka ban shah ktah. Ïa kane ka public hearing ne jingpynsngew paidbah la pynlong ha Pynthorneiñ hi ryngkat ka jingïadon lang u Bah Sylvester Phanbuh, MCS EAC West Jaintia Hills District, ki ophisar na ka tnat Water Resources, ki nongrep bad ki trai jaka kiba don hapoh ka kynhun Myntdu Pynthorneiñ Farmers Welfare and Producers Organisation. Haba ïadei bad ka projek, u Bah N Tariang, SDO Water Resources Jowai, u la ïathuh ba la dep pynkhreh da ka buit bathymmai kaba la tip kum ka labyrinth structure bad morning glory, kaba dei ka kynja structure bym pat don ba leh ha North East, lait noh kawei ka projek barit ba ki la leh ha shnong Demthring, West Jaintia Hills District. Lyngba ka buit labyrinth structure kaban sa shna ha ka dur ka check dam, hajan ka jingkieng lah ban shna pynheh haduh ar lai shah ka jingkhlei um, bad kane kan ïarap shibun ha ka por lyiur ban lait na ka jingshlei um bad shah pynjulor ki pynthor kba ha Pynthorneiñ. Ka morning glory pat ka long kum ka kynja dabor bad buh ruh ïa u paip uban tan pynmih ïa ka um kham sharum ka dam. Kane kan ïarap katba lah ban tan ïa ka level ka um bad ym ailad ba kan kiew. Kiwei pat ki ophisar ba kynthup ïa u Bah P Kurbah, Executive Engineer Water Resource, West Jaintia Hills District, ki la pan ka jingïatreilang na ki nongrep bad trai jaka, khnang ba ka jingthmu jong ki ban ïaid shakhmat ban pynkhreh ïa ka detail project report halor kane ka jingthmu, kaban wanrah ïa ki jingmyntoi ïa baroh ki trai jaka bad ki nongrep ha kane ka pyntha kba. Haba ïadei bad kane ka jingthmu, na ka liang ki nongrep ne trai jaka ki la wan ban don lang ha kane ka sngi ruh, ki pynpaw ïa ka jingmynjur ban ai sngewbha ïa ki jaka jong ki da kaba khmih lynti ba kan long ka jingmyntoi ïa ki hi hadien habud. U Bah K L Pariat, President Khot ïa ka Wah Myntdu, uba long u advisor ïa ka Myntdu Pynthorneiñ Farmers Welfare and Producers Organisation, u kyntu ïa kane ka tnat treikam ba kan pyntrei bha ïa ka projek khnang ba ka jingmyntoi kan neh pateng la pateng. Lor ni ka labyrinth ma. U shna kam kynja dabor am tu. Ha ka juk ka level. Ym pyntam i. Ba ka um, ïa phi ka um, ka leh phi leh, ka um chong ka juk ka level. To. Ïa phi mane poi kata ka level ïong ka um heini, ha kani ka dabor. To. Mat kam man u pot tang ka um shapoh. Tang ka ni tu chna ïo. To i slope i kajak tu pat chita shi wah. Ïo nok ba wah ka um chita. Ïo phi le kat man le, u kat man le, ym ku um. Ym ku kulmar di um pynlait ïa kani structure. Sngap phi kani ka dam heini ka kini ni ka dam la deh ko. Te plus so ni kynja structure itu. Te tang ka um kat u ïem ïe. Te dei. Che u chna hei te dur na wa, te ngam siap le. Na nok ko kit bag ko. Kit bag ko. Te dei u chna hei. Mut da dei design mam to u chna kulmar ko. Ïa phi hei te dur wa. U le i kat u ïem ïe. Wa plan hei wa te dur wa kat u ïem ïe wa. U ïa dai o blang ko um chennai. Kam oi phi 100% mnur e warranty mynta. To man dei chna te structure peit mat kam wan. Video phi biang phi, phi lum ïoh phi biang tu ba tum pra biang ki. To leh kam wan mo. Ndrai kini to ka jing kam man, kynja pilot project i leh. To pujuk chna kam kini. Ndrai hi u leh. Te tharai te sngewthuh ïa tu. Ti jingpynheh ktien. Ka luti um. In phase wise. Mut leh ka phase 1, phase 2. Kani ka phase ka nyngkong, ka phase 1 ka ong i. Mut daw peit i, daw peit shwai mana hadien kani ka jing lama daw peit shwai mana leh estimate i, mana leh survey i wa. Ïa mo pynpoh haduh ata chka, kawei takhuh ka Tyrchi. Mut katne tu shini shwa shwa. Kyle ïoh i wa dak poisa hi lane dak uta ka budget hi. Haduh hi tu leh i, tu leh i. Kyle dak tam than da boi da pynku ju shanai na. Hynrei katkam phase 1, mut, plan i toh ne tang na chka wat khu, Tyrchi Fall haduh ha Yingkieng. Mut u leh, mut u ker ka roi na pun ar liang ka Wah Myntdu. Dei ju i por leh wah ka jak ka jak kat kat wah em kam. Sngewthuh phi ïoh pynïalih ka. Pynïalih ka, mut u channel ka ka um. Oh, me pynïalih ka luti. Oh, me ho dong ka mut haba na li. Mut ym toit ïoh te ha u dong na ka dong hi te mut ïa phi ïa u pynili ïa ka te. Mynta peit ba phi katne, ne peit phi na Google Map leh mo. Ne na ïing phi ta ni ki ne lo. Peit phi mut ne tun trei ki ïa phi heh ko. Ko ta khmat hip ko. Te ta shen heh biang ko. Ïa phi tu itu rukom man ngam tu nong. Kata ba ka i. Ba ka man ong i hei tem ong engineering mo, khut i mut man venturi ko. Khian da heh, khian da heh ko nong. Te ka man leh i katne i, kat i ym i pynili i te. Sngewthuh i pynbeit beit. Ïong man i juh beit i size. Me ïoh size. Sebut la 2 meter kata, la 5 meter kata tre. Te ni haneng la ïong man 5 meter ne 3 meter te. Dei beit beit sak ne beit. Ïoh shna kyrroh nurut nurut. To, kata to ko nyngkong ïoh leh i kyrroh sar nurut nurut ko Wah Myntdu. Te dei em ki bynta ki hali ïong phi ba ïoh mut at least ki steer ba dong shah bam ki kajak ko pynbeit i, man pynbeit i. To ko ar kam dei ïoh phi ta ha tre king mut mi leh i leh ne ba em king king. Itai space hip beit i. Hip beit i. Kata ka space mi de ka pynheh. Ren ha jingsiat ma ye ka pynheh. Namut heh ka luti um. Te chini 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 um. Um chalai um, um dap um. Um dap um. So ïoh ïoh um lai beit um dap um chini. Nre man hip luti, sngewthuh man hip luti te. Ku um hei thaw krai ko ku noh ko. Te man ku ko te daw chalai chini. Te ka plan ïong i u leh hei tai em ka kynja structure mo ko. Khut i labyrinth na. Mut ka kynja check dam tang ka ba i heh i ktien ko. Sibuk myndur la ka ma thaw ini u dep u siang i wan thaw chang ka ma le pham le pham tar le thaw. Ha? To. Em ka le pham i tar na abutment cha abutment. Mut na ni na ka post singkih tar post singkih em ka le pham i tar. Te la shna check dam i da ka simple check dam. Mut sngap i, i ktien ïong ka mani, lip hawi mitar i. Te borbor ka ni ka jinglah ïong ka um, lane ka jingthaw ïong ka um, ong i ka discharge na. Ka mon thaw i ka leng, wa ka depth ïong ka, ong bad ka width ïong ka, wa ka depth ïong ka, wa ka velocity. To, te ka depth ïong ka mut kane ka jingïalui ïong ka mut in man bad ka shiput. Te lada kane ka luti ïong ka, kane ka width ïong ka, em ka lephaw wi meter. Te sngewthuh wi mut kata chibuk lada shispah. Mut kata ka jinglai um, mut shispah kumne katu. Hynrei le beit dei wa beit. Hynrei em kata ka structure ko wa, ïa u chna ko khut ïa ka labyrinth ne. Pynheh ïa itai ktien, pynheh ïa katai ktien, katai ka luti ka. Shu lada shna ïa u beit no. Sngewthuh phi ka um, tai te ka um, la beit ka kam te ka ong ïa phi mut kane ka width, kane ka depth ïong ka. Ka um te mut, ka jingthaw ïong ka um to man, Thaw ba ïa ka depth ïong ka, width ïong ka, te velocity te ïoh ïa ka discharge. Hynrei mynta u chna ka kynja ka labyrinth, hei ta ka kynja structure no. Kynja check dam hi, tang wa ini ktien ïong ka, hei thaw lephaw wi meter ïa ni, ïa ki pynman haduh 900 meter. Ka toh wi, man heh ktien, man heh ktien, khlai um ka shibun. Kata kynja structure ko ïa ka labyrinth ne, ka wa, na kata ka 30 meter, haduh le chah, haduh so chah ïa pynheh ktien ka. Ka toh wi ktien ïong tu ka check dam. Te lada ïa pynheh ktien ïong ka, te sngewthuh wi mut nong um ka shibun no. Te kata kynja structure wa em pu em ïa u juk leh ka ha North East leh. Te tang ka wi heh wa katni em ka project ïong i hani ha Demtring. Hapoh chnong Demtring te i khie leh nai kata leh kam ni hi. Wa em ka ïingkieng, di hip, te juk chlai chnong, juk chlai um beit chnong. Te ju complain kine ki tre chnong. Kam ïoh sa chna da kata ka structure, mana dep chna, ïaroh bha ki. Wa unu snem tang chi so inchi leh em dei ku um ne ju. Sngewbha mut em dei chah tlep ite ki heli, ite ki wa, ine bha, chibuk na kata ka 3 meter, kata ka ïingkieng em ka chi 3 meter shiteng. Na kata ka 3 meter shiteng, katni jingheh ïong ite, to, ini jingheh ne 3 meter hi. Hynrei kata ka structure, chna ka hei te dur wa, Man nga haduh 11 meter tam. Te sngewthuh phi khlai um ko tu ka jingchna tu structure khlai um ka 11 meter hei thaw khlai ka 3 meter shiteng. Te kata ka juh structure mut ka chna hei ni. Ïa phi na kata ka 31 meter, na kata ka 31 meter u khlai u um. Te lada pynheh ka tang 900 meter leh. Te sngewthuh phi ka wan u nong um ka shitai, shi ka lai ki. Te daw duna i jingdap um shini shaneng. Te kata toh ka structure bym kong mo. Hynrei heini nang planning leh ar jik te structure na. Em sa kawin kata structure kaba khut ki Morning Glory na. Kaba kynja ka kam ka debor. Ba buh ïa ka hapyrdi, hangne ïong i kein buh ïa ka hapyrdi. Kynja debor tang wa em paip wa diang ïong noh ka chat, cha wah i kein chitai. Te kata ka mon jia, kata ka mon jia, te kata ka mon ïarap wa mano poi ka um ha kata ka level. Mano poi ka um ha kata ka level. Mut Daw noh ba ka hapoh te debor tan ka ïa ka um chitai. Te ïoh phi kat wa ïa ïoh mengku de ka um te. Sha thoh phi mengku de ka um chanei. Ïoh chlai ba ka ïoh noh ba ka ïoh tan ba ka cha wah ka um. Sorry. Ïoh tan ba ka um cha wah. Lada kwah phi u peit ha internet mo, mo check ïoh tip sap hi de ki kynja structure. Kawi ka labyrinth, kawi ka Morning Glory na. Kita kita ki ar tylli ki structure ki u mut u leh heini purpose. Ka agriculture kreh ko. Hynrei katkam wa chem i em hi haitu heini ka jang. Tang ha ka Myntdu boni bym em. Te nei te daw mat sa ngo nen wa to ne ka sngi. Hadien ki le so tylli ki snem. Wa dep ïa kalam i, da ïoh ïa kalam ne ha kani public hearing. Te ïa ngot ïong i ki tre hali ki wa rep heini ka Pynthorneiñ waroh. Wa to do ka Myntdu nen hi wa ïoh um i. Cha kani, wa kani ka tarchi. Wa poi li ïut, dap chlai ka um, chem i kawi ka daw to wa ne kini ki liar ki wan, sa kawin la u chi ep pyndap ko i ka Myntdu. Ka chlai ka um chi ka hali. Te ne da ïoh i ka jingtip da ki kyntien iwa sakhi ne liang ïong magistrate ïong iwa em lang wa u pynchna noh ki kynroh noh ki ïa ka rot ïong ka Myntdu. Nga ha nga he samen i na ka khoi wa Myntdu i leh na ka seng ïong i ki wa rep leh ki da ksait waroh chkat tu ki por. Sa suk u ïoh ni khubor wa to u sdang noh. Kam u ong u leh wa du ong u sdang noh. To khana ki to pynhon u brai March wa to da sdang ki psiah hapoh budget namar ka DPR ki. Te sa kawin ka u kwah u khana heini la ha kini ki bnai wa August, na 17 tarik August, na liang ïong i khoi wa Myntdu kam jok leh ki wa rep, na ïa kalam ïa u Chief Minister Conrad Sangma. Ong iwa da ïoh iwa to ka da ka government kani da pait ko ïa u control ïa ka flood na u ïa ka i chlai um. Nei te daw mat ïa kalam iwa o na liang ïong o da khana u i tu ka por wa em hi ka project u rap he u wan ha Myntdu. Te naduh nei te da ïa bud dien ba i te ïoh i bun sien wa ka sorkar ju i wa kular ko ïoh kam wa ong ma la thong ne te hadien so san chiphaw snem. Te man da in ka leh kreh an ko kreh padai. Nju pyndep ko i ka wan ka wan ka project. Te lada chna pyndep ka leh te mut ne ka doh so san snem he te pra pra ko. Te nei te daw ar tylli ni ki mat ki ko pachat ne ni. Wa u wan ni ka project nga ngait ïa waroh i ki tre hali nei ni. Ki wa rep leh ki wa im na khlieh tyrchi mi Myntdu na Korlin na Latulbor kat ki em nei ni ki chnong. Im ja im kho ki naduh pateng na chwa sa ka pateng wa daw. Jan kyntait ki wa im ong ki im e. Tang wa lada to wa kreh wan bika ka Myntdu heini ka rot. Dei wa u leh khiar, dei wa leh, dei wa ym to ym tne, wa ktah ko ïa u kba u kho, ïa u kpoh ïa ini ka pliang jai heini, kat ïa tang ai tang ong chwa phi pynne, sñiaw ba ham te. Kreh ka kani ka Myntdu dei wa to rukom, u chiap, u mo, wa em ha ka, in kreh da kita hi ki mar. Nei te wan ham rah da ki wi te wan, ki mar. Ki chiap na ki wi te wan ki thaw. Ma to i leh wa ka wa man ju chem i ha kani ka Myntdu. Ka wa khana parom ki wa he. Hei por wa kreh ki ha Jowai te, tu ka lynter. Ha tu ka por leh, em ki chiap ki mo, ym to na ka Myntdu rah ki te dap nei te ban kreh ki te poi ka um he, te dar ka bom na pra waroh. Ki wa he, heini em i ki wa ju. Ka tip i te leh. Te heini kwah i to ka wi to ka te. Man kreh phi da kreh, da ki mar ki wa em ha ka. Ni ki wa jan. Ïa u nait ka u bha, ïa u bha u miet ka waroh. Te sa kawin leh, sa kawin ka bynta leh u ong wa to wa, man kreh phi ka, pynkreh ka dei wa bha. Man kreh dei wa bha ni ki wa rep da u i, tre hali da u i. I leh ong i te wa to wa, ïoh i ka u man hi kini ki sngi da dap. Ka ong wa he chnong ïong i na Latulbor. Da chna ni liang ka urban, na ka Jowai Municipal Board, ïa ki institute la. Ini institute la da kreh ka tu la jisnem. Da chna ki jar ki liar. Hynrei ka man kat te tu jo, ïoh ïa tyngkreng na rap ne u khara. Man di kalam duk u lai man ka por li ong ïa ki officers chna, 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 chna pyndep. Dang slem phi i ka Myntdu dang sa jia. I ka Warep dang sa jia, shitom. Wa to i leh ka dang Mawlaiñ heini kawi. Kane ka liar Kamkam kawi, sa kawi ka liar ka em hangta ka wan na jail nangta. To kita to ki wanrah jakhlia, ki wanrah plastik, ki wanrah pon ki la. Te katwa klam ïa ki ïam kita hynrei man ha ko sa. Te nai ti daw. Kine to ki mat kiwa kongsan ki kwah ong heini. Ba pynkhreh de to rukom sdang hi wat ka kane. I na liang i ïong i na khoi wah Myntdu ka ba la klam u Chief Minister. Heini la kwah i u khreh lang chirup. Te i kyntu ki kyrpad ïa phi ki trei hali kiwa em harud ka Myntdu, wa kiwa em harud ïong kine ki liar ki nala kiwa rap heh. Ham bu, ham ong ham artyn ïa ka. Tang ïa khreh lang ïa chirup. Te waroh shi katto ki snem la ka ma parom kiwa heh te. Heini Pynthorneiñ ju em iwa tipmit ka na ka sorkar, ju em ki tnat wa khreh heini. Da kane ka sien ko nyngkong kane ja. Haduh wa kynmaw ïa u DC u rim, u DC u Garod. Ïa chem iwa o la ïa klam i na ka saiñ nongrep i. La ïa i khoi wah Myntdu. Ong i sar ngi wan ban wan klam ïa bha ka Pynthorneiñ. Ong wan ka Pynthor Langteiñ. Ka mon wan bichang ngan ïa to. Ïa phi DC ju ong wan te. Wai leh wam te u to an bia kane to ka Pynthorneiñ ong ka Myntdu. O dang mut ka Pynthor Langteiñ. Te nai ti daw ne naduh mynta nga i na liang ïong i kyntu i waroh. Tang sngewbha ïa khreh lang noh i jar i thaw ïong phi. Ki trei hali kiwa em pyn-ar liang na ka Myntdu wa kine ki liang. Katte te iti wa ju duh thiah phi. Poi poi ki lyiur hiar slap da phet phi hali ïa u leit. Te chwa u chong ka mut u ong wa i na liang ïong i khoi wah Myntdu leh kyrpad phi ki trei hali. Ba kam ju na ka saiñ Warep leh. Ïa kane ka Myntdu kane ka bynta na Pynthorneiñ heini. Da tip phi wa to wa heini ki ar snem da dep da khang i ïa ki khwe da kha. Dep khang im chad i khwe da kha heini. Wei leh wa to wa wan ki khwe da kha. Rah ki pyrshei sampat ko chok ba chok ho ne ta ki stiar hali leh ñiom ïoh ba ka ki. Te mut sajak ba. Te ka win ka wah ni u to ki dakha kiwa em hani ka Myntdu Pynthorneiñ. To em i dakha Pnar. Te lai kam tu haduh khar Myntdu hita. Nang bun ki dakha ki dakha ni. Te nai ti daw wat ong i khang hi kine ki ar snem. Te boi daw khang biang pteng biang i ka. Te sa ka win la ka wa u khloh ïa u nuchiep la kwah hi u khloh. Mana khloh ïa u nuchiep ïa u ïoh u pynemkam ki trei hali heini. Ïa u ïoh u pynemkam ki Warep heini. Ïa u ïoh ki chna ïung chna sem. Te kata ka project phi u chna kynroh leh, te u ïoh pynlong u chna. Te manda ïa lu ka chat pok, te mut da bha. Te kata to ki angnud ki ong i, te kamwa parom i kiwa stad kiwa rep heini, da em katni ki da pass BA kiwa rep, ki pass 12 katni. I angnud ki ha ka man ki ïalang. Ba kani ka Pynthorneiñ ïa u man ko kan long ka eco agro tourism. Eco agro tourism. Te ngi kyrpad ïa ka water resource. Kiwei pat ki tnat mynta KVK te ka la don mynta bad ngi hangne agriculture ruh. Kane ka project jingangnud ka jong ngi ba kan long ka spah bah hangne ïa ka pateng ka ban wan ngin kamai nangne. Te ka tang kata hi.